Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ni pediang sebai pi baro syaka bate CTV bat kimat jonggani kejan miet sengi balang ka arpo Tarik Nailar arjar arpusan. Kimat Khubor naga Jylla. Ka senjuk ki seng balang naga tain sora ki lapan pau ke jing smokia halor ke jing tuut kim ginong bela bar Jylla syak tain sora. Kila itu ba haba ki late kenra ki lap ba ki day ki bala yo ya ka work permit naga sorkar Jylla. Kinong ilam ke senjuk kila ong ba ka tain sora ka day ka bahap po ka 6 schedule kumta don kamban don ya ka labor license ru naga district council. Kani ka kanhon ka lalait bani kundu yo executive member jong ka KHADC uba Winston Tony Lengdo ban kerpat ya ka district council bakan LAA ban kanglat ya kani ka jingwan tu kinong bela bar Jylla namar ba kalong kumba ki wan kini ya ka kamai ka ji jong ki try shnong. Unong yalam jong kaliang persya haka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan. Ulaya tu uba Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Shembor Lang Renja Shim Lala Satiaban Ai Jubab halor ke jing kli balabu daki MDC kaliang persya halor ke jing ai jong ka council ya ka labor license syagi brio ki banabar ke Jylla ki batray bela hapo upu sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District kala khot jing yalang khnang bani kran penbet Sunny ha ka bay day bat ka jing shna yeng be an ha ka klau ha Mahdev khola. President jong ka Khasi Students Union Laban Circle ulaong balasem baki don riu pusangot ki kon kiti bat ki bahayang asam jong ki pandit ki ba syakri ya ka mandir ha Mahdev khola ya ki ba seng kala persya jur ban snayeng ha kani ke jaka namarkat kum ki kot kisla la syem ba tenat forest kala ai jaka sya shi ekar duna ha usnam khat khandai spa arpulai ban sna tang ya ka mandir ya ka yeng syong brio. Ka Giant Hills Lower Primary School Teachers Association. Kabadon hapo kshatri jong All Primary School Teachers Association. Kala sedang ya ka jing yai pat ba ka ba jai ban persya ya ka jing temu jong tanat pulih putih sorkar Jylla ban pentrekam ya ka skim thamai ka ba tip kum ka Meghalaya Education Grant ka ba temu ban penduk no ya ki post no hikai ha school deficit ha ka Jylla barak away. Kayeng kepala Pyrthei haka met jong ka khat khandai Tarik Nailar arjar arsan haka por shipau duna AA kadai kayeng jong usuham moment kabadon ha lumding met umpling kabaha papo renja police station. Usuham ubadang arp khandai snem kartau laman saujur balapan kit ya usha negrim senrei namar baka jingmen sau kala jur palat lapan kerea no ya usha gohati. Usipai BSF pat ubamansau de ujawan Sandip Kumar ubadang Laipos nem karta. Tang arsngi bakalami ka jing ya patrong bat ka kenrup marmet hapdeng ki pat ba agi basa hak haput na ka Jylla Assam. MLA jong ka Jirang constituency uba Sostenes Sotun rengkat bat ki Borsen Syar jong ka Ribhoi district kila hiar sya ka snong Maikuli. Ban sngap ya ka jing ka bagi pat ba ka snong Maikuli kila mat barok shikarta. MLA lo bata yo Deputy Commissioner ban bo jing to ya ki jing pen sngo jing pat ba khnang ba unsa shimkhia ban leira ban pen sngo sya ki tendong skor jong menteri rang ba ka Jylla Conrad Gesang. Sangut kinong yalam jong ka Hinyu Trap National Youth Movement kila syakem ha ki pulit jong ka Ribhoi district halor ke jing keno ba ki don kti ban dawa pisan na kinong nya kali ki bakit ya ki tourist da ka bakam ba ki talasi ya ki bar Jylla. Kajing syakem jong kini ki sangut kinong yalam ka HNYM kalong hadien ba kinong nya kali tourist kila lait ban ujor da ka ejahar ha nongpo police station. Ka menteri jong sorkar Jylla ka Dr. Amperin Lengdo kalapan pau ya ka jing sngo hun halor ka jing tray ya ka yo shalong ha ka shnong laim kra shalong. Kalakam ba kila bandon kat tu kat ni ki jing ben slim re ka ngait scam ba ka sorkar ka tray ha lenti ka padai. Ka menteri ketenat ka koi ka khia ka Dr. Amperin Lengdo kala pentip ba ka Jylla Meghalaya kala nang saki ya ka jingduna ka jingyap jong ki long kemi badang armet bat ki khunlong ha ka por badang kha.
ka Dr. Amperin kala aiburam ya ke jing temu jong menteri rangba ka Jylla halor ke jing penmi ya ke Safe Motherhood Scheme ka ba ladon bentah ha ke bakongsan bha ha ke ni ka jing Kelang. Kementeri Ketenat Koi ke Khiak Sorkar Jylla ke Dr. Amperin lengdo kalaya tu baka jing terwa ban kentiu ya ke pisa bayate kular lane ka bond amount na ke benta ki Dr. ki balik pulih na ke bah kerpang ki ba kerngak ban one pai sya ke Jylla Meghalaya kadang don hapdeng ke jing bisa jong ke Sorkar Jylla. Ka Dr. Amperin lengdo kala pentip ru baka Sorkar Jylla kala rai ban wan ra ya kerukam trekam ka balak ban weng ya kijing ki ba ketak ya kinong tre jong ka 108 emergency service ha ke Jylla Meghalaya. Kementeri kala penpau ru baka Sorkar kadang persyang ban wat dekilat kelenti gini ban penbek ya kijing ki ba dei bat kijing semu ban IT ya kikam emergency syaka wei ke company shimen. Namar ke jing jot rathai jong ke surok ke penyeso na ke snong am dubigat sya ke snong am preng ke jengai tang kumba ar kilometer ai kala pen sosat i ke pai ba ha kalai kawan bat karak kerong kam tam ke por liur ki pai nok snong jong ke am prem ha ke sin ke ba ar kila mi pai ba pan maramot hi ya ke surok ke bala syak le ben ha ginong mi khman. Ka senjuk ki wahe snong jawai kala senyang da ka song jenyarap ka ba arpho hajar tengka sya ka seng khoj ya ka wa mentedu ban ya khun mukaddama hakmat ka ying besar jong ka National Green Tribunal ha New Delhi ka balabu ban long ha ka arpho Tarik Nailar arjar arfsan. Kani ka jing senyang kalong ban yada ya ka wa mentedu ka bakir saudong ya ka jawai na ka jing sya penjot penpra ka bami na ka jing shna ya ka surok jawai bypass na klitershi sya tre yong riang nalor ki wei jing penjot penpra ki bakta ya ka wa. UMDC jong ka Laban Mauprem constituency uba Riki Shulai ula IT da ka jing tho show menteri ketenat jengok kai Pyrthei uba poleng do ban penpau ya ka jing sngokia halor ka jing pen klem ya ki dieng ha ka klau jong ka snong lausotun na ka benta ka jing shna ya ka Shillong Roadway Project uba Riki Shulai ula ong ba ka jing ya kendo ya menteri kalong ban penbet sngi na ka benta ban pelong ya ka jing jurep lang bat ki kenhon baper ya ka klau na lausok tun kenang bandup la banya dai ka klau ka padon ru ka telong ka baju besai ki pai ba jong snong lausok tun bat ki wei ki snong ki ba marjan mentang ni pai syakimat Khubor na kelengkeri ka dorbar jong ka lok sabha kala syak pentut ha ka jing ya ki jong ke liang persya halor ka jing pen kelai ya ka thop nong thabut jong ka Bihar ka bala penbor ya lampang u omberla ban pensange no ya ka ying dorbar tang hapo katto kan ni minute war pedeng ka jing kerpat bonsin ki MP kidang yai beteng ban pertasla ka bala penjur shushu ya ka jing ka bala ban ya ka dorbar jong ka ni ka ayom liur. Ka GST 2.0 la antat bakan kentiu ya ke jing penon kam da san point san lak klor tengka haus nemang tengka arhajar arfun reu ke ba pendap san pu arhajar klor tengka na ke jing yok lum GST bat penduna ke jing duk nong kat kum ke jing wat benia jong ke SBI la khmi lenti ba ka jing pen kela ken pen hiare ke jing kiu dor ban penne ke jing roi bat ban kunai ke jing duna bisa. Ka share jong ka Hindustan Aeronautics Limited kala kieu hadin ba ka kenhun menteri kala menjur ya ka jingyate ka ba nreu hajar klor tengka ban tiet ya ki khandai punyo teli ki lingsun yapom Tejas MK1A ka jingtiet na pedeng ki ba he tam jong ka HAL kala penhun ya ka jing sngo jong ki nong bei pisa wara pedeng ka jing duna ban yo nong dang shen ha ka ba ki nong pet bnia ki la bu thong sau hajar khandai spa tengka ka share ka jing ther slap ka bajur ha Maharashtra la penyap ya arfuai ngut ki brio si phongut ki balaman sau bat palat syajar san spa ngut kila kela petwer kat ba khat sau lak ekar ka jakar rep kila syak penjulor kiwa hakikat to kat ni ki district kila kiu syapalat udak jingma kepala penlong ki bor penyat ban pensawa ki jingmaham bat penkenria ya ki hajar ngut ki breu kat baka kenhon NDRF kaile ban pelat im ki bala syak rong saungut ki breu ki layap bat saungut ki weipat ki lemen sau hadian baka wei ke truck dumper
bat kawai ka kali gilai tengku markman ha ka surok ba kota Udaipur ha Bundi district. Ya ke balam sao kentup ya wei kunna na pedang jungki lapan kit nok marmar sya ki jaka ajing sumar kat bagi pulit kidang tokit ya ke jing bemshim kia ne ke jing penher stat palat sangut kinong bala kilayap bat laifu arngut kilaman sao hadien ba kawai ke truk red kala tenra ya kawai ke kali pick up ha ke surak ba jongka Haryana KMP Expressway kilanot ke babun na Uttar Pradesh ki dang temu ban lek kamai ot keba sya ghoda kamla ki pulet ki suba bakane ki jingja kala pandai bo nongnya u yap yo thia lane ula pan hair step pala wayu brio na Rajkot Gujarat balatip kerteng kum Rajesh Khimji ula khtakti ya ka Rekha Gupta ka Chief Minister jong Delhi hakapor bagadang ya kenduk pajba ka baju penlong man la katayo hakaying sa juga uhe jong BJP ke Delhi Virendra Sakhdeva ulaong ba ka CM Rekha Gupta ka don hapedeng ka jingkendit nrai kamshim da leilei Sakhdeva ula penrem ya kani ke jingja da ka bajere ka kum ke jing deko ka jing pahara bat ula pentikna bagi pulit kidang toket na ka jing temu jong unong ktakti Venugopal ulaong bo menteri kampoyeng ke sarkar pedeng Amit Shah Deiban jubab halor ke jingcha tombor jong ke CM ke Delhi ka Rekha Gupta hakaba ula jere kani ka dak kashin jong ke jingtlot jong ka an haga suk kasan ki menteri na Delhi kila penrem jur ya kani ke jingja dak ba keno ba ka dei ke jingtmu san Pyrthei Uhe jong ka Aam Aadmi Party Arvind Kejriwal ula penrem ya ke jing syak takti jong ka Rekha Gupta ka Chief Minister jong ka Delhi dak ba banjur ba ka jingle don bor kam don jaka ha ka sensar pajba ula penpau ya ke jing syania ha ka jingle jong ki pulet bat kit bok kit weng ya ke jing ko jing kia jong ka siam ka low pressure system ha Bay of Bengal kala penlong ya ke jing maham eryong na kabenta ke kat duriau ha Tamil Nadu ha ka balak milenti ba an hap uslap uba jur ba ha Andhra Pradesh Odisha bar ha ki phang ba syate jong ka Tamil Nadu la batha e kinong tong dok kha ba kim dei ban lech duriau namar ba la ban jur kal air bat at pelung ka duriau kat ba ki bor penya ki penkre ya ki la jinyada mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ka kaipot jong ka Crystal kala ong ba ki MSME jong ka India ki bala syakta ha ka jingpen kiu khajna jong ka United States ki la ban pendap ya ka jing duk nong da ka ba pen kiu ya ka jing shalan syakiwei pat ki yau khai bat penon kam ya ka jing ete kular khai pateng jong ka UK bat ka European Union Trump ulaya kran bat Putin halor ke jing penbet ya ka jing ya kendo lai liang bat Zelensky jong ka Ukraine ban penki ya ka jing ya kran ya sop halor ke thma ka barang ya chkman na ka liang jong ka Kremlin ka ong ba kata kalong ka ba seiso ha ka ba baro arngut kinong yalam kila menjur ban ya mirbiang halor kata bat kumju ki wei kimat ki ba yadai bat ka satlak ka Pyrthei Emmanuel Macron ula ong ba Putin ba Zelensky kila ban ya kendu hapok ka arteo da ka basdang ya ke jing yalang arliang mamla hadien kata saya ke jing ya kran lai liang mamla ba Trump ula benrap bagi ri hapok Europe ru gidei bandon bentalang ha ke jing yalang ka ba kham hadien ka ba la ban long ha ka ri ka ba long pedeng kum ka Switzerland lane ka Turki Menteri Kambari jong ka China Wang Yi ulaya kendo yau Prime Minister Modi bat penpau ya ke jing khot ngobha jong Xi Jinping sya ke jing yalang jong ka SCO ha Tianjin Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres ula penkup buram mi ginong tray ajing yarap ha ka World Humanitarian Day da ka bapen kesan bekilong ki lajing im na ka benta ki million ngot wat ha padang ke jing sya tombor persya yaki Ula kentu ya kinong yalam jong ka Pyrthei ban yadai kinong ajing irap la niki 8 workers da ka baong ba ka jing tambor ya ki ka dei ka jing tambor ya ka jing long breu bat dawa ya ka jing kit clean katto ka ni teli ki Jylla bala yalam da ki Republican kentup ya ka Tennessee kidang pa ya ki sipai jong ka National Guards sya Washington hadien bau Donald Trump ula pen benai ya ka crime emergency ha ka nong ba Washington
ki Democrat ki la kan tho juri ya kani ke jingle kum ke jingtmu jong ka sain Pyrthei da ka bamaham ba ka penpo ya ka kamram jong ki guard bat ka onra ya ke jingsngo ya phe Menteri ki kambari US Jai Shankar udon ha Moscow banlong usong knoria 26 International Governmental Commission hapeng ke India bat ke Russia ban yamir halor ka khai pateng ka technology bat ke jinge trailang ha ka culture kren ru ha ka India Russia Business Forum bat yakren bat Menteri kambari u Sergey Lavrov ban penklanye ke jinge dai hapeng jong ini ki artli giri Menteri Kambari jongka Syria u Asad Hassan al-Shibani ulaya kendu yaki he jongka Israel ha Paris hapo ke jing penyaselok jongka US ban yakren halor ke jing penduna ya ke jing yakan an bat ban penimbiang ya ke jing yate kular house nem khat khandai spa new pusau ke jing yakren kalong halor ke jing pek penia ke jing sange thma thain Sweden jongka Syria basyati bat ban kentiu ya ke jing syong suk syong san ha ka thain Prime Minister jongka Spain Pedro Sanchez ulapan benar daka civil protection emergency ban ya dapat ba Nomor ba ke jing plu ding haki klau kala penjat ya kari hakaba kala bamdu palat lais pa prapu ar hajar hektar ke jaka bat kala pen kala pet weri ya ki laipo hajar ngut ki brio ula kular ban ajing yarap na ke sorkar bat ula banjur ban yele persya ya ke jing kala soin beneng kum ka dau jong ke jing plu ki banangjur Prime Minister ke Australia Anthony Albanese ula berngem ban jubab da ke baburam hakarukom ke badai diplomatic hadian ba Prime Minister ke Israel Benjamin Netanyahu ula sinnya batalot halor ke jing itu jong ke Australia ya ke Palestine Albanese ula ong ba mikmat ya ke jing mentoi jong ke ri Australia da ke bakentu ban penkut no ya ke jing ya kenaan hapeng kinong Israel bat kinong Palestine Kita kilong kimat kublay. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.